To mynta ka sngi ngi na ka liang jong ka Hynñiewtrep, All Hynñiewtrep People's United Front, HPF, bad kumjuh na ka kine ki seng longkmie, ka Jaintia Women Awakening Movement, JWAM. Ngi pyrshah jur ïa kane ka jingthmu jong ka sorkar Meghalaya ban pynlong ïa kane ka Cherry Blossom Festival da kaba pynkut ha ka sngi Sunday lane ha ka sngi Blei. Ngi hi ngim pyrshah ïa ka sorkar ba ka pynlong ïa kane ka festival. Hynrei kaei kaba ngi don ban ong lane ban pynpaw ïa ka jingbymsngewsih ïa jong ngi ka long ba ki pynkut ïa kane ka festival ha ka sngi Blei. Namar ngi tip baroh ki kynja fete, ki kynja concert, lane ki kynja festival, ki kham heh hi ka dei ha ka sngi pynkut bad ka sngi sdang. Hooid, hadien ka jingïakhih jong ki paralok seng bhalang bapher bapher, ngi ïohi ba kaba nyngkong ngi ïohsngew ba u Minister jong ka Tourism Department i Bah Paul i ong ba baroh ki sngi ki dei kiba kyntang, ym tang ka sngi Blei. Hooid, ngi tip ïa kata, baroh ki sngi ruh ki long ki sngi kiba kyntang. Hynrei na pdeng kine baroh ki hynriew sngi, U Blei u kren shai ba hynriew sngi me leh kiei kiei baroh ki kamram ki jong me. Hynrei ha ka sngi kaba hynñiew, ma me bad kiba ha ïing ha sem jong me bad ki balang jong me bad kumta ter ter, phi dei ban shongthait bad ban rakhe ban burom ïa ka kum ka sngi Sabbath kumta ter ter. Te kane ka jingkren jong i Bah Paul ka dei tang ka jingkren tang dep. Bad hadien nangta pat ngi ïohi bad ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong i Bah Prestone Tynsong ba dei i Deputy Chief Minister ba don burom jong jylla jong ngi. I ong ba yn sdang ïa kane ka program hadien 3 baje, hadien ba la wai lut ki jingïaseng kumta ter ter. Te kane ruh ka dei tang ka buit ban pynbeit ïa ki paidbah ki long pyrshah shuh ïa ka jingthmu jong ki. Dei namar ba kat ka festival kaba heh ba ki nongtem, ki nongput, ki nongrwai, ki paidbah kin wan na kylleng ka ri India bad kumjuh bad nabar ri, lah ban ong noh kylleng ka pyrthei. Te ka la ktah beit ïa ki ka mut baroh shi sngi ha ka sngi U Blei. Bad ngi tip ba ki program jingïaseng hi kin kut tang ha 3 baje. Hadien ba 3 baje, khamtam ki balang kiba sha kyndong ki don kiba pynlong ïa ka jingïaseng samla ha ka miet sngi Sunday. Bad nalor kata ruh kin don ki program ïaseng ïing kiba ki leit jingïaseng ïing, ynda wai ki jingïaseng paidbah kumta kiba long mynne. Te kane ka long kaei kaei kaba na ka liang jong ngi hi ngim lah ban pdiang. Bad kawei na ka liang jong ngi, ngi sngew kylla ba kumno u Bah Paul mynta u la kylla Saul na. Ngi ïohsngew ba u Saul dei uba kylla sha ka kyrteng Paul. Hynrei ha kane ka ri jong ngi pat u Paul dei uba la kylla Saul. Te ka long kaei kaei kaba sngew phylla bad sngew kyndit na ka liang jong ngi. Ngi tip, ngi sha lei sha Jaiñtia. Bad ha ka ri Khasi Jaiñtia hi baroh kawei, naduh ki club haduh ki dorbar shnong, kumta ter ter, ngim ju pynlong kino kino ki fete, kino kino ki concert, lane kino kino ki tamasa ha ka sngi U Blei. Hynrei ngi sngew lyngngoh ba wat na ka liang ka government, na ka liang ka sorkar, ka ïalam bakla pynban ïa ki paid nongshong shnong da kaba pynshlur ban pynlong ïa kum kine ki tamasa ha ka sngi U Blei. Te kane ka long kaei kaei kaba na ka liang jong ngi kum ki paid nongshong shnong jong ka Ri Lum Jaiñtia bad kumjuh jong ka jylla baroh kawei hi, ka ïa kaba ngi ngim lah ban pdiang. Bad kyntang ïa wai na ka liang jong ngi, ngi don ban ong ba lada ka sorkar kan ïaid beit ïa kane ka program, ïa kane ka jingthmu jong ka ban pynlong ïa kane ka tamasa ha ka sngi U Blei, ka long kaba pynsngewsih ym tang ïa U Blei, ym tang ïa ki briew kumno ban ong shuwa, ym tang ïa ngi ki briew, hynrei ka pynsngewsih bad ka ïeng ïaleh pyrshah ruh wat ïa U Blei. Te ngi tip ba kum kine ki jingleh bymman ki jong ka sorkar, ngi tip ba U Blei un ym sngewbha ïa ki. Bad shisien ka sngi U Blei un sa pynïap kut hi ïa kane ka jingleh pyrshah ka jong ngi, ngan ong beit ïa kane ka jingleh sang ka jong ngi ha ka sngi kaba kyntang ka jong U Blei. Kumba ngi ju pule na ka Baibl, ka hikai ïa ngi ba tang na ka daw ka jingleh pop jong uwei u Akhan, te haduh ki 360,000 ngut ki shipai Israel ki ïap tang na ka bynta ka pop jong uwei. Te na ka liang jong ngi u paid jong shnong, jong ka Ri Lum Jaiñtia bad jong ka jylla Meghalaya baroh kawei, ngin ong ba ngi ngin ong ïa bit pop bad ka sorkar ha kane ka jingleh ka jong ka, kaba pynlong ha ka sngi Te tam kane hi ka kyrwoh na ka liang jong ngi ïa ka sorkar.